Kumno perlok pialong te menta ngan habban review ki products an naka brand kabadina wastage mo te ngan review kine kidon hangne saubanta mo te ngan review ki sampai ina video hodokot te shwa bangan sedang ya kanega video mo te ngakar padit napi bapinya ajing kesan nga ban subscribe yene kasina janga te nangne sakmat ngin pin sayo review produk sapangka kakot kakya bat kumta terter te menta ngan sedang no ya kanega video klambon ketien mo te menta ngin petno kineki sauteli products baningkong deep cleanse ying oil number 2 skin perfecting vitamin C serum number 3 brightening treatment cream number 4 SPF 50 PA++ sunscreen kine saujat kirap ha ki oily skin mo te nginyapet no shaka mat bakongsan jangkine saujat ki products te klampun slam nginyapet no mo lada piton kasni do kaba pnyang lane mi pimples kine ki products kila banyarap bhaya pi kabaning kong kadeka deep cleaning oil kane ka products kade bapun khun phaya ka khamat ka pindu det make up but extra oil nas ni do kayara ban pen khun khnang ki pimples kin nom mi shu but kam pen rkhyang ya ka khamat kumno ban pen dan kam ta khamat bator khong message jam shi minute nang ta sajbha ba ko number 2 skin perfecting vitamin C serum hadin bapila depen khod ya ka khamat jong phi phila man pindan kam ya ka ne ka serum kabaning kong kairap ban pensya ya ka skin jong phi par kairap man pinduna dark spot ha ka dur khamat jong phi number 3 kairap ban pin glow bha ya ka skin jong phi number 4 kairap ban pin bha texture jong ka skin jong phi kalong ka babha yaki oily skin kumno ban pendan kam shim tang arne lightrop ta khama jong phi hadu ba kan darung bha in pet se une uai mo brightening treatment cream kane ka cream ka eye moisture ya ka skin clam da sticky palat ka pin soft but pinjam ya ka sido jong phi kane ka yara ban pin shy but pin itanat ya ka dur khmat jong phi kumno pin dan kam ta hadian ka serum shim tang khindiat spread khmat barok ka we kane kade ka last product number 4 mo tingin pet UA SPF 50 PA++ sunscreen kane ka sunscreen kaya da ya ka skin na kasngi kapaningkong kayarap bakanam thang kasngi kaba kajingyarap bakanam kaladum haba thang kasngi kabalai dark spot number 4 skin damage kane ka sunscreen kalong ka badan kam bha man kasni kumno ban pinan kam yaka ta shwa bapmi saba hadin katu kanepor lada pidon saba hakajinyo ijunga bakine she set ki products kilong ki babha yaki oily skin Rutin kapura hadu cleansing serum
to raising hadu sanskrit tang ba pihap ban pinankam regular yaki hadu bapindal yoi result ada pesngotan nat ini ka video jenga sngau bha like share ba subscribe yaneka sina jenga ada pidon kam message jenga po whatsapp untuk nambang labung to po lada phipka bangan le review saya kiwei pila ban comment to po saya wei bangan le review jangan ban kun ah ne bat ngin saya shem pat ha kiwei pat ki video ki ban buat Flash